Labun ki jing jing jar ngala yo i ngala ya lenti ya ka jing ngala shu am tang ban sep kasi banyo i no ya ka jing lagi kababan wan hanga dang per khat nga so ling a lada kum ne ka dang yai long la shai ka e ka banja ngala kan ngala siang ku trai bat nga tu yai lang ban im ma ka ne ka pat thei ngala sang sim jo nga ka pang sa ka no nga dang hab Malaysia baka jing sujik man bakan wan ha jing im jonga ureu bom hok ngalong ha kene ka perthai stang pi hi ku trai ka jing kerman nga dan bangan lai lot na kini ki tada ka jinget ka jing kerman jongi ka skam ka we ka sni ka ne ka lenti ka sai lam yangi ka jing so ka jing kerman Subha jususi malakasi masyat berkat belai bakani kejungtum hanya kadang seksa so jinjar so leng atu sakama dano banganyo iya kejingkala kwen jing stop bandeng hajing enjonga Unsin hi ya ka jing jing jar ni jiti dakalak tanya sa so to bangila komle bakla kapor kala dir kamantoy shu ya ubleng anyo bangila la benesha wala ni ya makna ha kapap ya ni ino uri usumar upendap ya ka jing duna jon kam upakyaru ya ka jing kang dambun kelenti ngadang haban ya kumbayang shani seperti lapa lagi jing jing saja ki ban hangaro ngan yaisa damar ngalong ulang buat bana ukan rat ngelaja benek pai biang sakasem dak jing kermen bay ha ka we kasingan sajam ya la ya kun kilti dikban di subha di susi malakasi asyat berkat belai bagani kejumlum hanya kadang takut sa so jinjar so leng atu